sa katto katne bnai. Mait ïakynduh kano kano ha ka jingkam ne ne kam pher. Tang ba ngan ym kynriah na kane ka rai kaba nga la rai mynta ka miet, kaba nga pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Nga la kyrshan Prah ha u snem 24. Nga la ïaid lait noh lane nga la ïeh noh ïa u Prah tang ha u snem 25. Mynta te em, nga la wan phai biang. Nga la rai naduh mynta haduh 28. Kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Lada ngi don kaba kum kata ka jingmut jingpyrkhat, to ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta Prah ryngkat bad ngi. Ngin ïa tur lang shane shajan. Khnang ba kata ka jingpyrta Prah, kita kiba don shatei ruh wan lang shane shajan. Ngin ïa i shisha ba u Prah un da peh tyngeh nangne napoh Lawmei. U Prah un ym sngap shuh ïa ino ino kiba ïalam bakla. Pynsngap shuh ïa ino ino. Hynrei naduh mynta ka sngi nga la khot mut ba ngin pyrta Prah bad ruh ba ngin pynskhem. Ngin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngin ym kynriah shuh na kane ka party tad haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa ka jingkylla bad ba ngin da lah ban pynjop MLA nangne napoh Sohiong constituency. Wat ai lad shuh naduh kane ka MP election bad ïa ka nam kaba nyngkong. Naduh kane ka MP election sa shisien nga kyntu ïa phi, to bat ïa ka nam kaba nyngkong, bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Kum ki nongkyrshan Prah nangne napoh Lawmei, kan da wan ka election 28 ruh, ïai bat ïa kata ka kyrdan kaba nyngkong. Wat nym shah ba mano mano ban pynsngewthuh bakla ïa phi ki paidbah. Nga la biang ïa lade, ne ïa lade te em. Shuwa ba ngin ïarah kti, i don iwei i jingpynkynmaw ïa phi. Ha kane ka 24 bad ha ka 26, ha une u 25, nga la ïakynduh ïa kine ki briew, ho, kiba kham tlot ha ka jingim, lehse kiba kham tlot ha ka rukom im, kiba dang ngop ha ka jingdih kiad bad kiba la dih bhor bha, mo. Kaba ki paidbah lehse ki ong ki myndih ïa ki. Kaei kaba jia, kine ki briew ki ong ïa nga kumno, ki ong, Bah, ngi la ïoh pisa. Nga ong, nga te ngam don pisa phi ban ai ïa phi. Ki ong, em, ngi shu ïathuh ïa phi ba ngi la ïoh pisa. Hynrei ngim pyrkhat shuh ïa lade. Tang namar ba ngi la ïoh bai kiad, em, ngi pyrkhat ïa ka lawei ki khun, namar kata ngin thep beit ha u Prah, ki ong. Te lada kita ki briew kiba dang tlot ha ka jingim, kiba dang tlot lehse kiba ym pat lah ban lait na kata ka jingdih pyrngop ruh, ki dang sngewthuh te ban pyrkhat ïa ka lawei ki khun, katno tam ïa ngi phi, dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw, namar kata ka daw ngin ïeng skhem. Ngin bat biang sa shisien naduh kane ka election shiteng samoi jong ka MP ïa ka kyrdan kaba nyngkong haduh u 28, bad nga kwah ba ynda ngan ïoh vote ngan da kylli kyrpang kumno ka Lawmei ka ai vote. Nga kwah ban tip ba ka Lawmei kan bat nyngkong haduh u 28 ïa ka jingkyrshan kaba kin ai ïa ka Voice of the People Party. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam, ngin ïa pyrta jam. Bad ha ka por kaba ngi pyrta ngin da rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ka jingpyrta ka long naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ba ngin da thrang shisha ban ïohi ka jingkyrkhu. Ngin klet noh ïa lade, ngin pynleit jingmut ïa kine keiñ kiba phai bad kiba ap kyrmen aïu ngin ai ïa ka lawei ka jong ki naduh u snem 28. Ngin ïa pyrta ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun Bah ïa ka jingpynshai ka jong phi. Te sa shisien ha kane ka por nga ai khublei ïa phi, kyrpang ïa phi ki nongshong shnong ha kane ka Lawmei, leit da kaba suk sha ïing sha sem bad kynmaw ïa kaei kaba i Bah i la bet ha kane ka janmiet. Bad nga sngew ruh ban ai khublei ïa Sordar Shnong iba la ai ïa kane ka NOC kaba ngi la lah ban pynlong ïa kane ka meeting jong ka Voice of the People Party ha kane ka janmiet. Bad sa shisien kane ka dei ka meeting kaba khadduh, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki riew rangbah kiba wan nangtei na Central Body, ba baroh kat kaba ki wan nangtei ba kin ïaleit phai da kaba suk kaba saiñ, ba kin poi suk poi saiñ sha ki ïing ki sem. U Blei un kyrkhu un kyrdoh ïa phi ba phin nang lah shuh shuh ban leit ban ai ïa kane ka jingpynshai ha ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Te ha kane ka pynbna ka meeting ka la wai. Ngin sa mai ha u Prah.